Khublei shibun paralok ïa phi baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Mynta nga kwah ban wanrah ha phi shaphang kane kawei ka video kaba wat nga u nongring video ruh nga da sngewtynnat haduh katta katta bad ka da ktik shisha ïa ka jingmut jingpyrkhat jong nga. Balei paralok ka pynlong ïa nga ba ngan sngewtynnat ban leit ring video ïa une u dieng sukrit na ka por sha ka por? Ka long namar ba naduh ba ngi dang rit haduh mynta, ka dei ka sien ba nyngkong ban ïohi ba u dieng sukrit u soh bad u long ha ki thaiñ ki jong ngi. Bad khnang ba ki paidbah ruh kin tip ba shisha u dieng sukrit, lehse bad kiwei kiwei ki jait soh, lada ngi smat ban thung ïa ki, ki lah ban long ha ki thaiñ ki jong ngi. Hynrei ka dei namar ba ngim pat pyrshang ïa ka ban thung ïa ki. Ki la ïathuh ïa nga ba la ïoh ïa une u tynrai dieng na uwei u paralok jong ki. Kumta ki la pyrshang ban sumar ïa u haduh da heh da san bad ka la shim por kumba shi snem tam. Kane ka jaka ka dei ha ka shnong Kseh-Ullong, West Khasi Hills District, kaba don harud jong ka surok National Highway Shillong to Nongstoiñ. Hadien ba nga la pyrshang ban peit bniah ïa ka jingsoh bha jong une u dieng sukrit, bad nga ïohi ba une u dieng soh u pynmih da ki spah kilo tang na une uwei u tynrai. Kumta lada ngi thung da ki 50 60 tynrai, une u dieng sukrit u lah ban pynmih da ki hajar kilo ha ka shi snem. Bad u lah ban ai kamai da ki lak ïa ki briew kiba rep ïa u. Wat la ki dei ki briew ki bym tip ei ei ruh em kumno ban rep ïa une u jait soh, hynrei ngi ïohi ba u long u bha haduh katne. Jin lada dei ba la ïoh training lane la ïoh jingtip kaba pura kumno ban rep ïa u, lehse un kham soh bha shuh shuh. Une u sukrit u dei u sukrit ïong, ynda u la ih ki ong ba u kylla ka rong ïong, lane u dei uta u black grape. Ki la ïathuh ba ka long kaba suk haduh katta katta ban rep ïa une u soh. Namar ba kam donkam jinglut ei ei ruh em, hynrei tang iwei i rynsan iba rit ban pynpur ïa u. Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok, ngin sa ïakynduh pat ha ka next video.